U Jisu u ong, wat khuslai ïa la ka jingim. Kaei phin bam, lane kaei ba phin dih. Lymne wat khuslai ïa ka met jong phi kaei phin kup. Ka jingim kam long kaba kham kor ïa ka jingbam, haduh ka met ruh ka kham kordor ban ïa ka jaiñkup. Kawei na ka jinghikai, kawei na ka jinghikai kaba eh bha jong U Jisu ka dei kane. Ba U Jisu u ong wat khuslai shaphang la ka jingim. Namar uba bun u briew ha ka pyrthei um lah ban im khlem da khuslai shaphang la ka jingim. Ban ym khuslai da kaei ban bam, ban khuslai kaei ban dih, ban khuslai kaei ban kup. Kata ka dei kaei kaei kaba u briew ha pyrthei um lah da lei lei ban ïaid lait. U briew ha ka pyrthei um lah da shisha ban ym klet da kaei un bam, kaei un dih. Un ïai pyrkhat ïa kine kiei kiei katba u dang im. Namar balei? Namar lymda pyrkhat da kaei ban bam, da kaei ban dih, u pyrkhat kumne, nangno pat ngan ïoh bam, nangno pat ngan ïoh dih, nangno ngan ïoh jaiñkup. Na kata ka daw ka eh bha ïa u briew ban pdiang ïa kane ka jinghikai jong U Jisu. Kin shu pynkut kumne. Hooid keiñ mo, Jisu to hikai. Tangba ym lah mo ban ïaleh ïa kata kaba u hikai. Lada lah te ka best bha, tangba shano un lah. Da shisha ka long ka bym lah khlem da pyrkhat shaphang ka bam, shaphang ka dih, shaphang ka jaiñkup. Lada ngi kwah ban im, ka long ka bym lah khlem da pyrkhat. U briew u hap beit ban pyrkhat shaphang kine lada u kwah ban im. Lada u kwah ban im, ban survive hangne ha pyrthei, u briew u hap ban pyrkhat shaphang kine kiei kiei. U Jisu u wan bad u ong wat pyrkhat. Kane ka ktien khuslai, wat khuslai, ka mut ruh wat pyrkhat. Namar ha ka Baibl phareng kaba dei ka King James Bible, ka Baibl phareng kaba kyrteng ka King James Bible, ka pynkylla ïa kane ka dkhot wat khuslai kumne, wat pyrkhat shaphang la ka jingim, kaei phin bam, kaei phin dih, kaei phin kup. Ka pynkylla ïa ka ktien wat pyrkhat. Da ka phareng ong kumne, take no thought. Take no thought. U briew um lah ban im khlem da khuslai lada u dang biang ka bor pyrkhat. Lada u briew u dang biang ka bor pyrkhat pyrdaiñ, la dang don ïa ka jabieng ka bym pat shah ktah ha kano kano ka jingpang lane ha kano kano, da kano kano ka rukom, u briew un ïai pyrkhat sah. U briew uba biang ka jingmut jingpyrkhat un ïai pyrkhat sah shaphang la ka jingim. U briew u bym khuslai shuh shaphang la ka jingim, dei tang uto u briew uba shah ktah ha ka jingmut jingpyrkhat, uba ka jabieng jong u kam trei kam shuh, u bym don thought shuh. uba ka thot jong u kam trei kam shuh. Ngan da nuksa ïa phi. U briew uba la heh, la rangbah, uba shah ktah ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ, lada ka dei ka jingpang, lane uba pyrkhat shaba palat, tad haduh ba ka ktah ïa ka jabieng jong u, un kylla long kum u bieit, un bieit noh, u kylla long u bieit. Bad um tip shuh ïa kane katai, namar ba ka la ktah ïa ka bor pyrkhat jong u, bad u la kylla long u bieit. Bunsien uta u briew um tip shuh ban pyrkhat da kaei un bam, da kaei un kup, kaei un dih, kumno ka riam ka beit jong u, kumno u kup u sem. Um tip ban leit trei leit ktah shuh. Um tip shuh ban pyrkhat shaphang ka lashai. Ha u, haba kum une u briew, ka lashai kam don na khlieh jong u. Uta u dei u briew uba shah ktah. Lada ka dei ka jingpang, lada ka dei na kano kano, da kano kano ka rukom pyrkhat kaba bakla, kaba pynpoi u haduh ba u pyrkhat, haduh ba ka pynbakla ïa ka jingktah ïa ka jabieng jong u. Now, nga kwah phin pyrkhat sa kumne pat. U briew u bym khuslai shaphang ka lashai, u bym pyrkhat shaphang ka jingim, da kaei un bam, da kaei un kup, da kaei un dih, nangno u ïoh bam, nangno u ïoh dih. U briew u bym don ïa ka jingpyrkhat shaphang ka bam ka dih, sa uwei pat u dei u khynnah, u khynnah rit. Nuksa, u khynnah rit uba dang dap 3 snem, lane ka khynnah rit kaba dang 3 snem ka rta, 4 snem ka rta, 5 snem lane 2 snem. Kine ki khynnah kim khuslai kumno ki riam, kumno ki beit, kaei kin kup, da kaei kin bam, kaei kin dih. Kim tip ban khuslai shaphang kine kiei kiei. Ki khynnah kim don ïa ka jingtip shaphang ka lashai. Ki briew kiba shah ktah ka bor pyrkhat ruh kim don ka jingtip shaphang ka lashai. Ngan ong da ka phareng, they have no thought of tomorrow. Kim don jingtip ïa ka lashai. Uto u khynnah uba don ha ïing jong phi, lane uba don, uba dei u khun jong phi, lane u pyrsa jong phi, lane jongno jongno ha ïing sem jong phi, lada shynrang ne kynthei kiba dang dap 3, 4 snem ka rta, kim don ïa kane ka thought shaphang kaei kin kup, kaei kin bam, kaei kin dih. Phi tip ne em, Jisu u wan bad u ong, phi dei ban ym don thought shaphang la ka jingim. Ha ka dkhot ba 34, Jisu u ong kane ka ktien, namar kata, wat nym don thought shaphang ka lashai. Namar ka lashai ka don la ka jong ka problem jong ka mynta ruh, ka problem jong kane ka sngi ba mynta ka la biang ïa phi ba phin khuslai. Kane hangne ruh ka la dap da ka jingkhuslai. Suda phin leit khuslai leh aïu sa ïa kaba lashai, namar mynta ruh ka dap da ka khuslai. So nai khuslai ïa ka lashai. Mynta ka dap da kaei kaei kaba phi donkam ban khuslai. Lada phi pyrkhat shaphang ka jingkhuslai, phin ym kut shuh ka jingkhuslai, namar mynta ruh ka don ka jingeh jong kane ka sngi kaba mynta. Ki don shibun ki daw kiba phin pyrkhat na mynta, ba phin khuslai na mynta kane ka sngi. Tang ïong ne lem dep phi pyrkhat. Shi mynstep dei pyrkhat phi, ong Jisu. So Jisu u wan u leh aïu? U hikai bad ong kumne, take no thought. Namar kito ki bym leit skul, lehse ki sngew shitom ban sngap ïa kane ka jinghikai. Hynrei namar kito ki ba leit skul, phi sngewthuh ïa kane ka ktien, no thought. of tomorrow. No thought shaphang ka lashai. Thought ka kren shaphang ka jingmut jingpyrkhat. Ngi ki Khasi ngim don kyntien shibun ban pynkylla ïa kine ki ktien. Jingmut jingpyrkhat. Ki phareng haba ki ong thought, ngi Khasi ngi pynkylla jingmut jingpyrkhat. Haba ki phareng ki ong thinking, ngi pynkylla biang jingmut jingpyrkhat. Haba ki phareng ki ong mind, ka mind, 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 ngi pynkylla biang ka jingmut jingpyrkhat. Ki don shibun ki ktien phareng kiba haba ngi pynkylla ki ktien Khasi, ngim don kyntien shuh, ngi hap beit ban pynkylla kawei, jingmut jingpyrkhat. Namar ba ngim don kyntien, ngi hap ban pynkylla ïa kine ki ktien, wat khuslai. Ha ka jingshisha kane ka ktien wat khuslai kam da dei ka ktien kaba biang, kaba paka. Na bynta kane ka kyntien, na bynta kane ka kyntien, take no thought. Ka dei ka ktien Greek, ha jingshisha ka ktien Greek ka dei, ka ktien Greek ka dei merimnao. Ka jingmut jong ka ka dei no thought. So, ym don ka mut kumne. Kam da mut eh kumne, wat khuslai. Ha jingshisha ka mut kumne. Wat don jingpyrkhat, wat don jingmut jingpyrkhat shaphang la ka jingim. U Jisu kwah ban buh ïa u briew ha ka jaka ba um tip shuh, ba um don shuh ïa ka jingpyrkhat, ïa ka jingmut jingpyrkhat shaphang ka lashai. Phi tip balei ki briew ki khuslai? Ki briew ki khuslai namar ki don ïa ka thought, ki don ïa ka mind, ki don ïa kane ka jingmut jingpyrkhat. Lada u briew um don jingmut jingpyrkhat, ka jingkhuslai ka la kut noh na u briew. Na kata daw ki khynnah rit namar ba kim don ïa kane ka jingpyrkhat shaphang ka jingim kaba la dep ruh kim pyrkhat, shaphang ka jingim kaban sa wan ruh kim nang ban pyrkhat ki khynnah rit. Namar ba kim don ïa kane ka jingpyrkhat, ka jingkhuslai ha ki khynnah rit kam don. U Jisu u wan bad u kwah ïa ngi ba ngin long thik kum ki khynnah rit, ki bym don ïa ka jingpyrkhat shaphang kaba la dep, ki bym don ruh ïa ka jingmut jingpyrkhat shaphang kaban sa wan. Ka sngap ka jingeh jong u briew ha pyrthei. Balei u briew u mad ïa ka jingeh, phi tip? Ka daw ka dei namar ka thought, ka mind, ka jingmut jingpyrkhat. Lada u briew u weng ïa ka jingmut jingpyrkhat, um don jingeh. Phi lap ïa u briew uba ha ïaid, uba shang makia ha ïew, u bym biang shuh ka rukom pyrkhat pyrdaiñ em. Um don jingeh uto u briew. Ha lade ngi kiba peit ïa u te ngi i keiñ ba u don jingeh, ne isynei mo bapli. Ïa lade um tip ba un isynei lade. Um tip ba u don jingeh uto u briew. U phong kum kato ka jaiñ kaba rynjang, kato ka jaiñ kaba rajot rathoi. Um nang ban pyrkhat, um long ban riam kumne. Lada u nang ban pyrkhat kumta, un jin da la phong ki jaiñ kiba bha. Balei um phong jaiñ ba bha, kat kaba u phong u sngew ba biang? Namar ha u kam don ka thought ka bym long ban riam kumne. Ka la ïap kane ka thought na khlieh jong u. Ka la ïap kane ka jingmut jingpyrkhat, ka mind na khlieh jong u, bym long ban riam kumta. Ha uto u briew uba ïaid ha ïew, uba shang makia ha ïew, phi tip ne em, u la kylla long noh pynban u briew uba la kylla long uba lui lui. Innocent. Innocent. Innocence. Sngap. Hashwa ba u Adam u bam ïa u soh jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Hashwa ba un bam ïa uto, na uto u dieng, jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. U long uba lyngkhuid, u im ha kper Eden, ka Im ruh ka long kaba lyngkhuid, ki im ha kper Eden. Kim tip ba ki lyngkhuid. Sngap, kim tip ba ki lyngkhuid. Ki ïohi ba ki lyngkhuid, tang ba kam don kum kane ka thought kaba rung ha jingmut jingpyrkhat jong ki ba ym long ban lyngkhuid. Kane ka thought kam poi ha ka jabieng jong ki ban pyrkhat, ym long phi kumne, ngi hap ban ïaphong sopti noh. Kam ju wan kum kata ka thought hashwa ba kin bam na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Ïa kata ka jinglong la khot ka jinglui lui. Ka jinglui lui kam mut ba bym lyngkhuid. Ka jinglui lui kam mut bym don jingduna. Ka jinglui lui ka shu mut bym don thought, ym don jingmut jingpyrkhat kaban ïathuh ba ym long, kaba ong ym long ban. Ka jinglui lui ka dei kane. U Adam u lyngkhuid, tang ba um tip ba ym long ban lyngkhuid. Um don ïa kane ka jingtip, ka knowledge. Baroh ki khynnah rit kiba 1 snem, 2 snem, 3 snem, 4 snem, kim don ïa kane ka jingtip ba ym long ban lyngkhuid. Kim tip. Phi law sopti ki shuwa ba kin leit sum pynsait ïa ki, kim nang, kim tip ban lehraiñ. Namar kim pat don ïa ka thought ba ym long ban lyngkhuid. Ïa kata ka jinglong la khot ka jinglui lui. Balei ngi khot ïa ki khynnah rit jinglui lui? Namar ki dei ki briew ki bym pat bam na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Kim pat bam na u dieng jong ka jingtip. Ka jingtip kaba ong kumne, kam bha phi ban lyngkhuid, ka bha ban phong sopti. Kim pat tip kumta. Ïa kata la khot ka jinglui lui. Kine ki briew kiba shang ma kiar ha ïew, kim tip ïa kane. Kim tip. Ba don uwei u briew uba shane sha ïew jong ngi ruh, bapli u phong sopti kumto. Um tip bym long ban phong kumto. Ki paidbah dei ma ki keiñ kiba tip, kiba pyrkhat bym long ban phong kumto. Namar u paidbah ha pyrthei baroh u la ïa bam lut na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Ma u pat u shu lui lui uto u briew. U don ha ka state of innocence. U don ha kato ka jaka jong ka jinglong lui lui. Ba um tip la u long ne em ban phong kumne. Um don ïa kane ka jingtip ba um long ban phong kumne, ban rem kumne. Ha u, u sngew ba biang. So, kumno ban jop ïa ka jingkhuslai? U Jisu u ai kawei ka formula. Formula ka dei kane. Shim ïa kato ka thought na jabieng jong phi. Bad im kumba ym don ka lashai. Ngan ong biang namar kane dei ba donkam bha. Sngap, kane kam dei ka jinghikai jong Buddha. Kam dei tang ka jinghikai jong Buddha, jingshisha u Buddha ruh u hikai kumne. Kam da dei tang ka jinghikai u Buddha, u Jisu, kane dei jinghikai jong Jisu. U ong, hadien ba u ong wat khuslai shaphang la ka jingim, u ong peit ïa ki sim bneng. Kim bet, kim ot, kim lum sha ka thiar. Hynrei u Kpa ba ha bneng u bsa ïa ki. Peit sha u tiew lili jong ka ryngkew. Tiew lili jong ka ryngkew, kumno u san. Um khuslai, da hoi ma phuh syntu katto, da hoi ma mih sla katto, um tip kum ban pyrkhat kumta. Sngap, u tiew lili, um tip, um don jingtip, um don ïa kane ka thought shaphang ka lashai. Um don ïa ka jingmut jingpyrkhat shaphang ka lashai. Um tip. U shu mih, u tiew ka ryngkew. Ki tyngab ha suiñ bneng, ki her, ki sim bneng. U Jisu, hashwa ba u hikai u ong wat khuslai shaphang ka lashai, u ong shuwa kumne. Khmih thuh ïa ki sim bneng. Kim bet, kim ot, kim lum sha ka thiar. Phi tip kim bet, kim ot, kim lum sha ka thiar balei? Balei kim bet, kim lum, kim ot? Namar kim tip ba kan sa don ka lashai. Kim bet, kim ot, kim lum sha ka thiar, namar kim don thought shaphang ka lashai. Ka jingmut jingpyrkhat jong u briew shaphang ka lashai ka dei ka daw ba balei u khuslai. Ngan ong biang, ka jing balei u briew u khuslai, ka daw ka dei namar ba u don ïa kane ka thot shaphang ka lashai. U briew ba pyrkhat shaphang ka lashai u hap ban lum, u hap ban lang, u hap ban bet, u hap ban thier, u hap ban lum sha ka thiar ban pynlang. U briew uba pyrkhat kumne, kumba um don ka lashai, um lum, um thier, um lum sha ka thiar, um bet, um ot. U long kum u tyngab, kum ki sim bneng jong ka suiñ. Baroh kine ki sim kiba her ha suiñ bneng kim don ïa ka jingmut jingpyrkhat shaphang ka lashai. Phi tip, inriah ha ka jingshisha, ka dei shisha shisha ba ka lashai kam don. Ka shu dum shibit. Nangta phi thiah, lashai kan sa mih biang katto ka sngi. Ma ngi ki briew ngi la kheiñ tarik. Ngi ong mynta dei tarik, shibit 12 baje ka la kheiñ tarik mynta, tarik ba thymmai pat. Ngi la poi sha tarik ba thymmai. Phi tip mano ba ong ïa mynta? Ym dei U Blei. U don u briew uba shna baje. Mano ba shna baje? Dei u briew. Mano ba ong ïa shibit 12 baje ka la kylla tarik? Ym dei U Blei. U dei u briew. Ha jingshisha kam don shisha ka lashai. Ka don ka mynta. Sngap, haba nga kren kumne, phi sngew kumba la kren lait mynta, sngew kumba la kren na ka khubor jong, tip ka khubor jong no kane kaba ngan ïathuh phi. Lada ka dei ka science, phi leit, la ka dei ka science makna ka long kumta. Kane ka jinghikai dei hikai jong ka science. Ngi pyndonkam ka ktien lashai, ngi pyndonkam ïa ka ktien mynhynnin, ngi pyndonkam wat U Blei ba u kren sha ki briew, u kren da ka language jong u briew, u pyndonkam ïa ka lashai, u pyndonkam ïa ka mynhynnin bad kumta ter ter. Ha ka jingshisha kam don ka lashai, ka don tang kane ka por mynta. Ha ki tyngab kim don ïa ka nin, kim don ïa ka lashai. Ha u tiew ryngkew jong kato ka ryngkew um don ïa ka mynhynnin, um don ïa ka lashai. U shu im kumto, phi tip, u briew un jop ïa ka jingkhuslai tang lada um don ïa ka jingtip shaphang ka lashai. Um don ïa ka jingtip shaphang ka mynhynnin. Tang uwei u shabi. Ym don shibun, tang uwei u shabi ban duh, ban dkhut ka jingkhuslai na ka jingim jong u briew. Don tang uwei u shabi. Weng noh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka lashai. Tang kumta phi lah ban im u briew uba im full ïa ka mynta. Teng teng uba bun, kane ka dei ka jingeh jong ki briew uba bun ha pyrthei. Namar ba ki pyrkhat ïa ka lashai, kin trei mynta ba kin enjoy ïa ka lashai. Kim don por shuh ban enjoy ïa ka mynta. Uba bun balang u briew pyrthei u dei uta. Um don por ban im ïa ka mynta, u pyrkhat beit ïa ka lashai. Ka lashai ruh kan, da la poi lashai ruh kan long mynta biang. Trei ba trei biang, ap biang sa ïa ka lashai. Da la wan sa kata kawei ka lashai, kan sa kylla long mynta biang. Trei shi trei ap biang sa ïa ka lashai. Ïa ap shi ïa ap, la ïa ap shi ïa ap, 80 tylli ki snem, phim ju nang ban enjoy ïa kane ka por ba mynta, namar phi pyrkhat shaphang ka lashai. Balei u briew u jan u kyrkieh ka jingim, namar u pyrkhat shaphang ka lashai. Balei u briew u lum, balei u briew u khuslai. Ka jingkhuslai ruh, haduh ba kan pynring sdot pynring swai ïa u briew. Phi tip balei? Namar ka khynñiat ka tan palat kane ka lashai ïa ka jabieng jong u briew. Um tip pleng ba kane ka dei ka sngi kaba nga dei ban im, ban im to the full. Phi tip balei ki briew ki boring? Balei ki briew ki batai ïa ka jingim, batai tang ko. Lai shi te, lai. Balei ki briew ki batai? Ki batai namar ki khlem im ïa kane ka moment kaba mynta. Lada, uno uno u briew uba nang ban im, ban enjoy ka moment kaba mynta ha kano kano jaka ba u don, um ju batai. Ka jingbatai kan khut na ka jingim jong u briew lada u nang ban im ïa kane ka moment kaba mynta. Ban im ïa kane ka moment kaba mynta, phi dei ban pynkut ïa ka lashai. U briew uba pyrkhat ïa ka lashai um lah ban im ïa kane ka moment kaba mynta. Kata ka dei ka formula jong U Blei. Jisu wan bad ong, "Take no thought for tomorrow." Wat don ïa ka thought shaphang lashai. So shabi ban jop ïa ka jingkhuslai, ban jop ïa ka jingbatai ïa ka jingim, ka dei ban weng ïa ka lashai na ka jabieng jong phi.